Hadin ka jing mi shibon ki bapersha bat ka jing bom hun jong ki pajba ka thain khapot halor ka jing asoi sekolar ki armut ki menteri rangba ka jela Asam bat Meghalaya halor ka jing yapen bej upot usam na ka benta ka phase 1 ka sang FKGGP Langpi area unit kalapan pau jing sngok hia ka bujur bat shepting ru bayo le se ka Langpi sektor kan dia ka majia ki te ki jaka kumba ki babun ki pajba ki angnot bayo upot usam dai ban yapen bej no na kaliang jong ka seng ka kentui ka sorkar baka jingi ki pajba ki caka belada biasa sekolar kanum dai ban kata ne penthod jing thmu ban penbet saya ki wepat ki jaka ki baha baka benta ka baar lani ka phase 2 nak liang jong seng kala kenturu ka sorkar bakam dai ban le lemdat haba penbet yuput usam rei ka dai ban ya selok bat ki nong sensyar snong ki hima bat haringkat ka district council kanang bakanumi isu ka jingwit jingwo adin onda ka sorkar kan ya sai ka MOU na ka benta ka phase 2 Nika Federation of Constituent Karo People Langpi Unit Habang Yui Hagilat Pathai Kubor Ya kejing ki Mari kejing bomhon Jong ki pajba Ka jelang Ki basyong ki pasak Ki thai moda Kamtam hagi tu ki jaka Ki bahaba ka phase 1 Haga jing penbet put Penbet sang Ngidon ki sukhya Pat kejing su shifting ru Bayong Kene Kanjia kunjung ya ka Langpi sektor ka Jongiru enda de ka wat ka arah ka jing penbej pusam tekum kesen kibang ilang judawa na kapor kapor bat kibal anut bat kibakwa ban penbej no pusam kunjung ki paiba no susnong inong secara snong secara hima ni anut bat itran baga jing penbej pusam kadai berulung no sisa hal ni ka penting ka pamenta ngila jukren par ngila jupen pau na ka por se por ba kajing penbej upul usam kadai berlong da kajing situ jimutlang rengkat ki paiba inong sensar snow inong sensar hima rengkat ru ke district council tengi ha kini bisngi bagi paiba kelen ki jaga kaput ki badai ha katuka phase 1 ha ka jing penbej upurusam kimdon ka jing hol ithi rei na kaleng jongi nibuk dengan ka jing kerban maka sorkar kamdai ban sim baka jing hi jong ki paiba ha ki to ki jaga ha phase 1 kan thut dan kan petano ya ga jing thmu ban penbej saya ka nega pentah ka phase 2 ka bahap ru ka wei nagi jaga ka Langpi sektor kanen jing penbej upusam kari ban yai pe khmat ha ga nega phase 2 ka ba ka sarkar ka jing thmu ru ta ga ju por na ka juga sem ni penpau bakumba na kalian jong chief minister jongi lembaga chief minister juga Asam kila don pe jing kendulang bar haga jing kendulang ka bakhadu aga dril jong agos arjar kuwait adispur Asam ba kile menjulang pan pe pun Asam halol ki sang teli ki nongrem kata historical facts ka administration convenience geography contiguity ethnicity but ka willingness or aspiration of the people. Kini rim ki ba kini ki armut chief minister ki book ni iba ki biang bat ki dai ban yai kunta. Tengah ni kwa baga jing pe upusam kini ya halor kita ki rim bakinom dai tang haki jing epot. Tengah juga por ni kunga sen ni dawa baka regional committee hagawakan sa sim sa iya gawat ka bang ngida terpate ngida kentu maka namdai berle politik ikane kam namar kani kani kam yap kam yum jongka jelahi berkowe kumbangi ka jelam kalayan usdam banan nengkong gilayo ya la ka jongka jelah kabani sim baka ka jelah tribal ka jongi ka kentu kejat penriu khasi jaitia bat ki garo kumta
Kajing penbej upun usam hag bini bat kalampi sektor ngilak Ukraine na kapor bagi sinong kasi sinong garo kibahap hag ka jaga kideban habay kapo nakhalaya.